Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Khubor ba mynta ka sngi. Ka kshaid ïaleh ha ka wah Kupli bad ki khana tynrai jong ka. Ka wah Kupli bad ka kshaid ïaleh jong ka kin long tang ka jingïathuh khana ïa ki pateng ban wan. Ka daw ka long ki projek bording um, hydro project jong ka North Eastern Electric Power Corporation ba shim da ka office NEEPCO. Ki dam bad ki hydel project ha ka wah ki pynkylla ïa ka jingïaid um tynrai, ki khanglad ïa ka jingïaid jingïap kshaid bad ki jingpynduna ïa ka jingïaid um ha ki por ba kham duna um. Kane ka jingïoh jingïap ka la pynsniew ïa ka jingim tynrai jong ki kshaid. Mynta ka wah Kupli kaba la kylla kum ka jaka den um jong ka sorkar India ban pynmih bording ïa ki paid ka India shatei lam mihngi. Ka wah Kupli kaba mih na u lum Bahbo Bahkong, shnong Saipung bad tuid sha thaiñ Sutnga, bad ïaid tawiar sha ka shnong Saphai, Iooksi bad kiwei pat ki shnong. Ka wah Kupli ka dei kawei na ki wah ba kongsan eh ha ki bynta shatei lam mihngi bad Jaintia Hills, kaba la ai jingïarap paidbah ïa ki shnong ba shong sawdong naduh mynshuwa. Kane ka wah kam dei tang ka jingïarap ïa ka rep ka riang ne ka um, hynrei ka dei ka jingitynnad lyngba ki kshaid kum ka wah ïaleh ka kshaid kaba itynnad ha Khasi Jaintia. Naduh mynshuwa ki paidbah shnong ki la ju pynneh ïa ka jingdon ki kshaid na ka wah Kupli. Da ka jingïada ïa ka mariang, ki kshaid wah ki long ka jingïoh bam bakhuid, ba im bad ba don jingim paidbah bad ki la long ki jingïoh kam ïoh jam. Ha ka wah Kupli la lap ïa bun jait ki kshaid kum ka kshaid ïaleh. Bad ha kane ka wah la lap ruh kum u kashiar, u dohkha, u kyndang, u channa bad ki pra wah. Kine ki kshaid ki ju im ha ka um bakhuid bad ha ki bynta ba don maw bad jingïaid um ba stet. Ka jingïoh ïa kine ki kshaid ka la long ka jingïoh kaba sngewkmen ïa ki longïing paidbah, khamtam ha ki por jingïaseng, jingïap paidbah bad ki sngi jingïashad. Na kine ki kshaid ki paidbah shnong ki la thaw ïa bun jait ki khana tynrai kiba la long ka dak jong ka kolshor Khasi bad Jaintia. Ki khana kum ka kshaid thang, kshaid shet ja lieh, kshaid tungtap, praw shet ja synsar bad kshaid shet sohphlang ki long ki khana ba sngewtynnad bad ba don jingïap paidbah. Kine ki bam ki don ka protein, ki mineral bad ki jingïarap ïa ka koit ka khiah jong ka met. Hynrei ha kine ki snem ba kham paidbah, ki paidbah shnong ki la sdang ban sngewkhia namar ka jingduna ki kshaid ha ka wah Kupli.